Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School nong mansong langkar ding Shillong. Admissions open now. Komisi Bentaman Penek Pensa ialah kariti restor ka Lehniam lek rukom bat ban kintiu ialah kalariti na ka bentaki pateng ki bansawan na kaliang kinoy alam joka raj Marwet haka kat pratrik benai kelalengkon arajar Iphuh kila pelong ka Lehniam Sohjer haka senong Baridua kendai mer ka bahawa po put sam jong ka Iphuh district la rupan ong ba ka raj Marwet ka dei ka wei na kirat ka bala he bat ka bala rimpha hapo ka than Iphuh district bat ka longru ka pau nam ha ki babun ki Lehniam lek rukom bat ka dei ru ka raj ka bolong kum uding per ban yadai lau put usam jong jela Meghalaya la sedang ikni ka Lehniam ling ba ka jingkinya ya ka bala pendap dos jong ka raj Marwet upa kens ha ka jing sakilang ru da ki menteri ki basan ki longsan mansan na ka hima Lehniam da ka ba aingo bat duai pirat na ka bentai ki tu minsiem ki bala klat no kum ka da ka jingken mau borom ki ha ka ni ka Lehniam lek rukom na lor ka duai ka pirat hau try nong buat nong thau bu unri unsumar kerpang ya lagi khon ki hajar kala don ru ka Lehniam ha ka ba di ya kayat bala shet kerpang ya ka bala tip kum kayat hai bala bu ha udanar bat di pat ya ki ha ki jalong ringkat ka do ha ka bala sam sheki pat ba kum kaniam kerkom la pun phu pun phieng shu ikni ka Lehniam da ki jingshat tanrai ba pher kum ka shat Sohjer ka shat karbi ka shat ra kan thai bat ki wei ha ka bala sam ru ik husnam shaki nong job ha ki jinga kop ki bala pelong ha kni Sohjer kan thum nado ka jinga kop shut jabing ya kop shat bat ya kop ruai
jing le Sohjer hi kalong ka we ka jing kemen ru i Pak Marwet ma sistem sin ka wan kan ne ka jing kemen te kalong ba habang ilum wo kini gitun gitep te ngile kemen kan ta ba ni mau ya lau tau ke mau ta sonya ma ke mau ki bayap ma dong ya din chite don dala de le kan ka jing nyam de don ka jing ya shat ya kemen jadi ya bam kata ka de ka ile Sohjer ni ka shat ka tem te hakadang yak por hakini kasi te suki kene ka jing nyam jing kalang nang ja kat kung kene ka juk te rin kata ngadas ngo hun sya ka masim bat ngadas nya ya kene ka cultural committee lapat imbyang ya kata ka ba las tang ja ade ngim la ban ong bakala ja ande las tang ja ande lapan imbyang ba kene ka committee tenga kersan be ki hi nak yang terbar jongiru kersan be nomor ba iskem kene ka committee bakan ya baik samat bahkan pen hasu ya kene ka jing nyam le kom jo kene ka Sohjer te om tang kita handai wat ki song kita ru ya budlang taksi ban ya kemen ya kene Sohjer ne jing chat kemen Sohjer te aba ngai kumne ka dapat ka sim ka hun kita ka sim na hato kita ngai imbyang kene ki jing taki ti distur jongi te nomor ba tipi ka ri ke jala jongi berakup la kup bat la itnat apun buram ru nang baka riti dustur ya ka hima ya ka jala jongi berakowe te wat hawai na ngilong ki ba pada biang umbada biang kiwe andai ni la kot aduk kata manginong mangiru na biang mentah deng ai ba kan ka Sohjer ngal Islam bat kan long sinam kumnehi te ndal ayak ngidu kun kiki padang kinya but ya kan ka nyam kor kom te Islam kan ka jing nyam Sohjer Islam ka Sohjer culture committee bat Islam kine ki riti dusur ni kum ki Marwet kumba ngi yo jing tip ni bagi longsan mensan kum bagi julia andu miswa dan thai te ka Sohjer kadai ka jing le burom jungki yo tau ble si be ki hot usurnya te haka sisin sistem se pelong ya kene Sohjer te kalau ki se pelong ya kene Sohjer ba hadin bagi la penlum penlang ya bau kau ya ki sok ki pai ki jungki te ki se pelong ya kene Sohjer pat hau penai Januari te kisah pelong yang kene ka first week yang Januari de ka si utrai na si sende mi yong ka baru ni khot ka si siu ka don ka jingken tiap ka jing pentip ba lalu mentasi ila penbrai kene ka Sohjer te ka tayo bunwan pat kum tik ka si uplepat kan don no kata ka jing suit sernya ki yong ka jing suit sernya nang ta ka si monde mi yong tin Marwet ka si layu ka don pat kata ka jing nyasernya te hakane ka jing nyasernya kiju kan mauru yakini ki tiar bagi rep kum ku mokhiu ki wai nang ta kiju jer tu pu nyong wat ikine ki jaga bagi bukbah bagi lum te ki turu ki jer pu long ki ai burom te kani kata ka main ka rukom dongi ki Marwet bagi aingu aidam yau tau surnya aswa bikin bam yau tau yau tau khau thmai te bat thmai bagi rep bat ki don kan don tat kata ka jing kerku bikin pan yau tau surnya jungki bonong ai susu yaki kata ka rep keriang ka babha ka sok kipai wa kiban sok kipai ki aka baro cisnem ba kumjuru bakin pan namta ka jingkot ki jingkia jungki ha baro cisnem kadi kata ka rugom bagi jile burom ya tau ble surnya jungki aka sin cisnem aka ne por saja